Haka Jingtwa baka Jingtwa Khyndew balaja kha hakni kesngi haka Surok ba National Highway 06 nadu lum Shillong shadu Malidor kamtam Sonapur Tunnel East Jante Hills District hadien ke jing Jerusalem ke balawan ra ru ya ke jing sakut kali kumta nakalang Deputy Commissioner ke East Jante Hills District u Abilash Baranwal ulabu ke jing kentu ki pa ba ban Kiar kalit kawan lengba ka te ke Surok hakum kini ki por lada day bam don kam e Barada day bahab ya lenti bet na kani ke Surok na kira bam la Kiaru ula kentui ki pai ba ban penbiang ki umdi ki kenja jing bam na mar la ban tep yo ja tengkho ya ka jing sakut kali kumban pen kenmau Sonapur Tunnel ka jing tua Khyndew ka balawan ra ka jing thod hakalet kawan ki pat kelas sedang ladu kini ki khendiat sngi berkum juru hne ke step ka Khyndew kala tua biang bat ki pat ba ya lenti ki haban mat ya ka jing sakut tehnre namar ka jing poi ki pu Shillong ban pen khoi ki Khyndew tang hadien kat tu kat ni kanta ki kali kira lait biang ban yan